ka voice of the people party hakmat jong hakmat jong gini ki bring bodan hakabor kalau kum kata ka ceteni kabar penbang bam jaya ki namar balai ngom kum ta namar ba haman laki rensan ki ba maki kidon hato haman laki rensan ki ba maki kidon kim nom kelet ya ka voice of the people party namar balai haduk kene namar ba gila syepting kiting tot ki kyu tot kila khakli bat kila bria kemat kila kset haga barbu syam ngai kuple pi iwe pi haga ne pot pom taling ba jong ne YouTube channel ka junga te hoi ngaru nagaleng ka junga ngas ngokhya halo ka jingkren jong CM mo haga to sngi ka ba pliang borong we ne te MLA barim jong nongkram ti da ka bogong ba what RTI ya ka MLA scheme jong kini kiliang pesya kaba theoru ya ka voice of the people party bali na ka por ti pliang burom yau no breu henry kidon ka no ka platform ane ha ka no ka jaga ka ba maki kidon ru kini ki badan mentah ha ka bor ki keren siap be ya ka voice of the people party kada ki pliang burom iki pai baru kim nom klet ya ka voice of the people party bakin siap lagi yang burung yau no kim nom klet ban siap lane ban theo ya ka voice of the people party kai gene ka kwa pan pu ka jingkeli kai gene te kim nom tipsu ban yathu syapang kata ka history jongka party ki kim nom tipsu ban yathu ka polisi jong kata ka parti ki henry ki klai be ban kersiak be lada kim yo ya ban kersiak ya ka voice of the people party iman watang ka sya ka ja ka bagi bam ro trai kim mla ban bang ja kim mla ban disha namar ba ka voice of the people party hakmat jong gini ki bring bodan hakabor kalau kum kata ka ceteni kabar penbang bam jaya ki namar balai ngom kum ta namar ba haman laki rensan ki ba maki kidon hato haman laki rensan ke ba maki kidon kim nom kelet ya ka voice of the people party namar balai haduk kene namar ba gila syepting kiting tot ki kyu tot kila khakli bat kila bria kemat kila kset